Chairman ba ïalam ïa kane ka jingïaseng ha kane ka miet. Lem bad ïa phi ki tymmen basan jong ka balang baroh. Kyrpang eh na ka bynta ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka jingïaseng samla hangne ka balang Ladrymbai. Ki khun samla baroh shynrang bad kynthei, ki longkpa, ki longkmie, ki hep ba ïeit, ki para bangeit kiba ïadon ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, bad kiwei ruh kiba lah ban ïohsngew na kano kano ka jaka kaba phi lah ban don. Nyngkong eh nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei Youth Week bad Youth Sunday na ka bynta jong phi lang baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba ai jingkyrmen ka jong U Trai uba long U Nongpynim bad U Nongsiewspah ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ai nguh ïa U Blei ba sa shisien pat ha kane ka miet u la ïalam ïa nga ba ngan lah ïa ka ban ïadon ryngkat lem bad phi, khamtam kum ka jingïaseng samla ha kane ka jingpyndon burom ka jong phi ïa U Blei lyngba kane ka taïew ka jong phi kum ki khun samla jong ka balang. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi ka balang hi baroh kawei. Ka balang kaba nga ïai kynmaw ym tang ha ka jingmut jingpyrkhat, hynrei ka balang kaba nga ïai kynmaw ban rah ruh barabor lyngba ki khapniang jong ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Ka pyndap ïa nga da ka jingkmen haba nga ïohi ïa phi ba phi ïa wan shitrhem sha kane ka jingïaseng ha kane ka Youth Week ha kane ka miet. Nga ngeit ba U Blei u la kyrkhu ïa phi naduh ka miet kaba sdang jong kane ka Youth Week. Phi la ïoh ïa ka ban pyndep ïa ki program kiba pher bapher. Bad nga ngeit U Blei u la kyrkhu ïa phi lyngba kita ki program kiba phi la ïoh ban pyndep. Nga ruh nga la ïoh ïa ka ban ïashim bynta lyngba kane ka taïew hi baroh shi taïew. Bad naduh ka sngi U Blei kaba la dep hi, ngam shym pat la ïoh ban shong haduh lashai ka sngi. Nga poi ïing man la ka step, ym dei shuh mynne, 1 baje bad 2 baje man la ka step. Namar kiba bun kine ki program bad khamtam eh ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kylleng ki jaka jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi bad shabar ruh kumjuh. Ba nga duwai U Blei lyngba kane ka miet ruh, haba ngi don ha kane ka jingïaseng ïalap, ngin da ïoh ïa ka ban mad ïa ka jingkyrkhu ba kham kyrpang, ïa ki jingkyrkhu kiba kham dei mynsiem bad kiba kham shon eh ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei. Barabor nga ju ong ba ka jingïaseng ïalap kam dei kum kiwei pat ki jingïaseng. Kane ka miet haba ngi ïoh ïa kane ka jingïaseng ïalap, ka dei ka jingïaseng kaba kham kyrpang. Namar ba haba ngi ïoh ïa ka jingïaseng ïalap, kam kut satia tang haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ynda ngi la ïohsngew ngi mih nangne bad ngi leit sha ïing. Hynrei ka jingïaseng ïalap, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba sah bad kaba bud hangta ka long ba ngi hap ban rai ban leh ei ei halor kata kaba U Blei u kren ïa ngi. Bad ha kane ka miet U Blei u don ban kren ïa ngi lyngba kane ka khubor. Namar U Blei u la ai ha nga ïa ka khubor. Bad nga wan shane sha phi ryngkat bad ka khubor kaba na U Blei, ban wanrah ïa kane ka khubor hapdeng jong phi. Bad haba phi ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong U Blei, phim lah ban shu mih bad ban leit phai noh kumto. Namar ba ka dei ka jingïaseng ïalap, phi hap ban rai ei ei ha kaba ïadei Bad ka dei ka khubor kaba U Blei u don ban kren. Nga khot ïa phi namar kata ba phin pynkhreh ïa la ki jong ki dohnud. Kaei kaba U Blei un kren ïa phi ha kane ka miet. Namar nga ngeit ba kane ka jingïaseng ïalap kam dei satia kaba shu jia ryngkat, hynrei ka dei ka program ka jong U Blei ban pynim ïano re ïano. Ki don bun kiba pyrkhat bakla ha kine ki sngi bad ki ong ba ngim da donkam than shuh ban ïalap. Ngim da donkam than shuh ban pynlong ïa ki jingïaseng ïalap. Ngam kwah ban ïatainia bad ngam kwah ban jubab bun ktien ïa kiba kum kita ki rukom pyrkhat. Hynrei tang shi kyntien ba nga jubab ka long, kham kordor iwei i langbrot ba la jah noh ban ïa ki 99 kiba don ha ka sem. Bad U Jisu ruh u la kren shai bad u ong, lada iwei i mynsiem i kylla kaba mut, ki angel ha bneng kin ïa shah kmen. Lehse ha kane ka miet don kita ki langbrot kiba la jah noh. Lehse ha kane ka miet iwei ne arngut na pdeng jong phi kiban mad ïa ka jingkylla kaba mut, kiban mad ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai, ban aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim. Ka Baibl ka ong ka jingkmen ka long ha ki angel ha bneng. Nga la leit kylleng ki jaka bad ki balang ha kine ki sngi. Nga ïohi ki don bun ki balang kiba don hapdeng ka jingpynjah kaba i shyrkhei ha ka jinglong mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingshakri Blei ba ka la nang hiar, ka la nang duh bor, ka la nang dait thah. Bad kiba bun ki para samla ki la jngai, jngai noh na khmat jong U Blei. Bad kaba nga kham sngew shyrkhei, kaba nga kham i shyrkhei ka long haba peit hateng hateng ha ki balang jong ngi, nga ïohi ba kata ka rukom shakri Blei ka la dei tang namar ba la mlien ban leit jingïaseng. Haba nga ïohsngew ïa ki jingduwai, lah ban sngewthuh ba ki jingduwai ki mih tang na ka shyntur. Hynrei sngewthuh beit ba ka dohnud ka tyrkhong, ym don ei ei ïa ka dohnud. Kita ki dei ki sngi kiba ma ngi ngi im mynta. Ïoh don na pdeng jong phi ki samla ruh kiba la mad ïa kaba kum kata ka jingim. Shano ka bor bad ka jingrhem mynsiem? Ka jingshakri Blei ka la long tang ka jingpyndep program. Ka jingleit jingïaseng ka la long tang namar ba ka la dei ka rukom bad ka jingmlien. Ngi wan ha kane ka miet katne namar ba ka dei ka Youth Week. Hynrei ha kiwei kiwei ki miet ka ïing mane ka thylli bad ka suda. Kam don shuh kata ka ding ka jong mynsiem ha ka dohnud jong kiba bun ha kine ki sngi. Nga khot ïa phi namar kata, phi hap ban jied bad ban pynbeit thymmai ïa la ka jingim. Ngan ym shim ïa ka por, ngin ïa phai noh sha ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka khubor kaba nga don ban ïalap hapdeng jong phi ha kane ka miet ka long, shaphang uwei u samla uba ngi shem ha ka Baibl. Uta u samla uba don ïa u kpa uba khraw bad uba riewblei. Bad ïa kata ngi lah ban shem na ka kitab Banyngkong Chronicle, ka lynnong kaba 28, ngan pynpule ïa phi ka dkhot kaba 9. Kitab Banyngkong Chronicle, 28 lynnong, dkhot ba 9, ka Baibl ka ong kumne: Bad ma me ko Solomon u khun jong nga, to ithuh ïa U Blei jong u kpa jong me, bad shakri ïa u da ka dohnud ba janai bad da ka jingmut ba mon sngewbha. Naba U Trai u ïit ïa ki dohnud baroh, Bad u sngewthuh ïa ki jingpyrkhat baroh jong ki jingmut. Lada men wad ïa u, men shem ïa u. Hynrei lada men kyntait ïa u, u ruh un kyntait noh ïa me ha la karta. Kine ki long ki kyntien ba la sneng da u Kpa ïa la u jong u Khun, myn haba u dang long u khynnah samla ha kata ka por. Ngi ïa tip bha shaphang u David bad u Solomon. Ngi tip bha ba u David u don ïa u khun jong u, uwei na ki khun jong u David uba pawnam bha ba ngi pule ka Baibl u dei u Absalom. Hynrei une u khun jong u David u Absalom u la khlad bad u la ïap noh hapdeng ka jingïaleh. Ha ka por kaba u Absalom u la khlad noh, ngi kynmaw ba ka dohnud ka jong u kpa ka la kad arliang. Bad u David u la ïam pangnud, ko Absalom u khun jong nga, ko Absalom, ba ngan da ïap ma nga na ka bynta jong me, ong u David. U la duh noh ïa la u jong u khun ba kordor bad ba ïeit eh jong u. Ai nguh ïa U Blei ba u David u la ïoh sa une uwei u khun, u don sa dei une uwei u khun ba kyrteng u Solomon. Bad une u Solomon u la heh, u la san ha ki kti ki jong u kpa barit. Don na pdeng jong phi kiba wan na ka longïing longsem kaba i papa jong phi i long u briew uba duwai bad i long u briew jong U Blei. Don na pdeng jong phi kiba wan na ka longïing longsem ha kaba ka longïing longsem ka long kaba pait kaba pra. Hynrei kynmaw wat nym duh jingkyrmen lada phi wan na ka longïing longsem kaba pait ba pra. Dei ma phi ban thaw thymmai pat ïa kaba kum kata ka longïing longsem. Nga kynmaw ha kawei na ki jingïaseng ïalap la don kawei ka khynnah samla kaba wan shakhmat ryngkat ka jingpait ka dohnud. Ka la duwai bad ïai duwai kata ka khynnah samla. Hadien namar ba kam lah shuh ban pynkut ïa kata ka jingduwai, ka la pait ka la pra ka dohnud jong ka. Ynda la wai ka jingïaseng nga la ïa duwai bad kata ka samla ban ong ïa ka balei phi ïam pait dohnud katne katne. Ba kata ka samla ka la jubab ka ong ko nongïalap. Namar ba ka ïing jong nga ka la pait ka la pra. Nga ong phi la don lok phi la don khun, ka ong em ngam pat don, nga dang samla, nga dang don 18 snem ka rta. Ka ïing jong ngi ka la pait ka la pra. I papa jong nga i la phet noh bad i la ïehnoh ïa ngi. Ki hynmen shynrang jong nga baroh khoit ki la ngam ha ki jingdih buaid. I mei jong nga ruh i ïai dih buaid man la ka sngi. Nga la sngewphylla bad ong haba kumta, mano ba kamai, mano ba bylla, mano ba trei, phi ïoh bam kumno, phi ïaleh kumno, ong kata ka samla, nga leit bylla ma nga, haba don ba khot bylla, ïoh ban thied tang huma. Dang don lad ne em ban thaw thymmai ïa ka longïing kaba kum kata. Kaba nga mut ban ong ïa phi ka long ba U Blei bad ha ki kti jong u ka don ka jingkyrmen. Ïa ka jingkyrmen ngi ïakren, ïa ka subject jong ka jingkyrmen ngi ïakren dei haba don ha ka jingduh jingkyrmen. Lada ym don ha ka point jong ka jingduh jingkyrmen, phin ïakren jingkyrmen ïa kaei? Dei haba la poi ha ka point ba la duh jingkyrmen, dei hangta ba ngi sngewthuh ïa ka dor jong ka jingkyrmen. Kaba nga mut ban ong ka long ba ki longïing longsem ki don hapdeng ki jingpait jingpra. Ba don napdeng jong phi kiba wan sha kane ka jingïaseng ha kane ka miet, kiba don ha kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka miet, don napdeng jong phi kiba wan na ki longïing kiba pait ba pra kiba kum kita. Don napdeng jong phi kiba wan na ka longïing kumba nga ong mynne, u kpa uba riewblei bad uba im ha ka jingduwai. Kam pher na kaba kum kano ka background kaba phi wan, U Blei ha kane ka miet u kren ïa phi da kine ki juh ki kyntien. Bad kine ki kyntien na kane ka dkhot kaba nga la pynpule ïa phi, ki long ki kyntien jingsneng kiba khatduh eh ki jong u kpa ïa la u jong u khun ba ïeit jong u. U David ha ki sngi jong ka jinglong tymmen jong u. Sa tang katno katne por u David u la dei ïa kaban leit noh nangne na sla pyrthei. U don ïa ka jingsngewkhia na ka bynta la u jong u khun. U la khot kyrpang ïa u Solomon bad u la sneng ïa u Solomon lyngba kine ki kyntien ba nga la pynpule ïa phi. Ma me ko Solomon u khun jong nga, to ithuh ïa U Blei jong u kpa jong me. Ïoh don ki khun shynrang hangne, ïoh don ki khun kynthei hangne ki bym ithuh ïa U Blei ba i papa jong phi i shakri, ba i mei jong phi i duwai. Ïoh ba ma phi pat ki khun samla phim ithuh ïa U Blei ba i mei bad i pa ki shakri. Kane ka dei ka miet kaba phin jied ïa lade paralok samla. Bad u David u ong, bad shakri ïa u da ka dohnud ba janai. Shakri ïa U Blei ko Solomon da ka dohnud ba janai bad da ka jingmut kaba mon sngewbha. Bad na kane ka dkhot ba nym slem ngan wanrah ïa phi lai tylli ki khubor kiba kham kyrpang eh na kane ka dkhot. Kaba nyngkong kaba nga don ban wanrah hapdeng jong ngi na kane ka dkhot ka long kito ki kyntien kiba u David u ong ïa u Solomon. Naba U Trai u ïeit ïa ki dohnud baroh. U Trai u ïeit ïa ki dohnud baroh. Kynmaw ko Solomon u khun ba ïeit jong nga. U Trai uba U Blei u long U Blei uba ïeit ïa ki dohnud baroh. Haba ngi pule na ka kitab, na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab ba nyngkong Samuel 16 lynnong dkhot ba 7, ka Baibl ka ong, naba U Blei um long kum ma ngi ki briew. Naba ki briew ki ïohi tang ïa ka dur kaba shabar. Hynrei nga U Trai nga ïeit ïa ka dohnud. U Blei u ïeit ïa ka dohnud bad u ïohi ïa ka dohnud jong phi kumba ka long. Don bun bha ki samla kiba nga lah ban ong ki dei ki fake Christian, ki dei ki Khristan kiba shu leh mynleh bad ki long ki bym shisha. Don bun ki samla kiba shu pynpaw nabar kumba ki long ki samla kiba tip briew tip Blei. Shu paw shabar kumba ki dei ki samla kiba ïeit ïa U Blei, kiba leit sha ki jingïaseng, kiba ïakit ïabah ha ki kam jong ka balang. Hynrei ha kaba rieh, ha kaba ym don ba ïohi mano mano, ki leh ïa kiei kiei kiba i jli bad kiba i shyrkhei. Kynmaw wat nym klet, U Trai u ïeit ïa ki dohnud baroh. U ïohi ïa ka jingim jong phi. U ïohi ki pop kiba phi Phi leh bad ïa ki pop kiba rieh kiba don hapoh jong phi. U ïohi ki pop kiba phi kdup ha ka jingim ka jong phi. U ïohi ki jingleh kiba shyrkhei. U ïohi ki jingleh kiba ijli. Sop, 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 sop. Phi leh ïa kita kiei kiei kiba ijli. U Blei u ïohi lut ïa kita baroh. Ha ki mobile phone jong phi, phi leh aïu, U Blei u ïohi ïa kita. Kiba ym don ba ïohi mano mano. Mynmiet ha ka por, mynmiet baroh baroh shi miet, phi bun kam marwei marwei. Ha ka por ba thiah, ki kmie ki kpa kim ïohi, kiba ha ïing kiba ha sem kim ïohi, hynrei marwei marwei ha ka mobile phone ka jong phi, phi leh aïu hangto, U Blei u ïohi lut ïa kita ki jingleh ba rieh baroh. Phim lah ban leh ban leh bad ban buhrieh ei ei na U Blei. Ka Baibl ka ong, kynmaw wat shlem, ha kata ka sngi bishar U Blei un sa sei madan lut ïa ki jingleh ba rieh baroh ba ngi leh, la ka long kaba bha lane ka long kaba sniew. Bad ym tang ba U Blei un sei madan, hynrei un sa ai nong ruh katkum ba long ki kam bad ki jingleh ki jong ngi. U Blei haba u jied ïa ka dohnud jong ngi namar kata, u ïohi ïa kita ki jingleh kiba ngi leh sha bym ïohi mano mano. Bad ym tang ïa kita kiba ngi leh, hynrei U Blei haba u ïohi bad haba u jied ïa ka dohnud jong phi jong nga, u ïohi ruh ba bun na pdeng jong phi ki samla phim ju don jingsuk bad jingkmen ha ka mynsiem jong phi. Bun ki samla kim ju don jingsuk bad kim ju don jingkmen ha ka mynsiem. Kim don ïa kata ka jingkyrmen bad kim don ïa ka lawei ïa ka jingim ka jong ki. Shabar phi phuh samrkhie, shabar phi leit phi wan, phi trei phi ktah, phi leit skul, phi leit college, bad kumta ter ter. Ym don mano mano ba lah ban notice, ban ithuh, bad ban kynmaw, ban peit thuh ïa phi. Ym don mano mano ruh. Shabar i kumba phi long normal. Hynrei ha lade marwei marwei phim ju don jingsuk bad ka jingkmen kam ju don ha ka mynsiem ka jong phi. U Blei u ïohi ïa kita ki jingsngewsih kthang ha ka mynsiem jong phi. U Blei u ïohi ïa kita ki jingïaksaid hapoh ka mynsiem jong phi kum ki khun samla. Phi mut U Blei um isynei ïa phi? Ngi pule ka Baibl, U Jisu u long ba dap da ka jingisynei. Haba u ïohi kita kiei kiei baroh khoit, U Jisu um lah khlem da kner ïa la ka kti, u ong, wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Don na pdeng jong phi ki samla namar kata, kiba don ha kaba kum kata ka jinglong, kaba ka jingsuk ka la kynriah noh na phi. Ka jingkmen kam don shuh ha phi. Ha ka ïing ka sem jong phi ym don jingkmen shuh. Ha ka imlang ka sahlang, shano shano ba phi leit, ka jingsuk bad ka jingkmen kam don shuh. Kane ka dei ka miet ba ngin wan phai sha U Blei haba phi ïohsngew ïa kane ka jingïalam. Namar U Jisu bad tang ma u hi uba lah ban ai ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen kaba shisha ha kane ka jingim. Nongrwai sha mynsiem namar kata u ong, tang U Jisu ba lah pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynhun. Ka spah kan ym lah ban ai jinghun. Ka jingnang jingstad kan ym lah ban ai jinghun. Ka nam ka burom jong phi, kine baroh kin ym lah ban ai jinghun ïa phi. Hynrei dei tang U Jisu uba lah ban ai jinghun ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka bynta kaba ar na kane ka dkhot, kito ki kyntien kiba ong, Lada men wad ïa u, men shem ïa u. Ko Solomon, ko khun ba ïeit jong nga. Lada men wad ïa U Trai, men shem ïa u. Ka kitab Isaïah ngi ïa pule 55 lynnong. Wad phi ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa u. Hooid, ha ka Proverb 8 lynnong dkhot ba 17 ruh ngi ïa pule, U Blei u ong, bad phin wad ïa nga, bad phin shem ïa nga, haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. Kane ka kyntien wad, ïoh phi sngew sarong lane ïoh ba phi pyrkhat ïa lade, nga ruh nga la wad ïa U Blei. Hynrei ba bun na pdeng jong ngi ki Khristan, ki khun jong ka balang, ngim shym pat la wad shisha shisha ïa U Blei. Bad dei namar kata ngim lah ban shem ïa U Blei. Phi mut tharai tang ba leit jingïaseng la dei ba wad ïa U Blei? Phi mut tharai tang ba duwai, ba pule Baibl, ba ïa kit kam, ba ïa leit tista jingïaseng, phi mut tharai kita ki la dei ka jingwad ïa U Blei? Hooid, kita ki dei shi bynta na kaba ngi hadien ba ngi la shem ïa U Blei, ngi leh ïa kine kiei kiei baroh khoit. Hynrei haba ong wad ïa U Blei, ka kyntien wad ka ngam jylliew. Palat ban ïa kaba ngi mutdur ma ngi. Ka jingmut jong ka, ka kham jngai, ym dei tang kaba ngi shu mutdur ba leit jingïaseng, ba leit ba ïa shim bynta, ba wan tista, la dei ba wad ïa U Blei, em, kam mut tang kumta. Ngi lei lei ha kine ki sngi ngi la ïa dei ban ïa sngewthuh bha ïa ka jingmut jong ka kyntien wad. Jan man la ka sngi ngi ïohi ha ki khubor ïa ka jingjah briew ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Jan man la ka sngi ngi ïohi ïa ka khubor ba la jah noh uta uba phong sopti phong jaiñ kumta, uba katta karta ba kumta ter ter. Dang man la kine ki khyndiat sngi, u khynnah uba dang shu sdang ban khie samla u la jah noh nangtai na Mukhla, ba la ïa wad ïa uta u khynnah uba la jah. Haba ngi ïakren ïa ka jingwad, ngin ym lah ruh ban pynïakhlad lane ban klet ïa ka jingjah noh. Mano ban wad ïa kaba ym shym la jah phi? Ym don uwei ruh u briew uba wad ïa kaei kaei kaba ym shym la jah. Haba ka don ka jingwad ka mut ba namar ba ka la don ka jingjah. Bad haba ïa wad ïano ïano ba la jah, kam mut satia ba phin shu leit. Tang ba phi shu leit sha ka ïing jong kito kiba jah ïa u khun jong ki, phi shu leit sha ïing jong ki, kam mut satia ba phi la leit wad ïa uta uba la jah. Phi shu leit mih sha ïing jong ki. Hynrei haba ong ban leit wad ïa kiba la jah, phi da leit, phi da pynlut ïa ka por, phi da pynlut ïa ka bor, phi da ïaid beiñ pa beiñ, phi rung lyngba ka khlaw, phi kyndar ïa ki saiñiung, phi rung bad phi khmih sha ki krem bad ki thliew, phi khmih sha jrong dieng, phi peit kylleng kylleng. Nalor kata ruh kawei ruh ka phang ym dei ban ïeh, ïoh lehse u don hangtai. Hap ban wad katba don ki jaka. Lada ha Ladrymbai ban wad ïano la ïano, la hap ban rung sha baroh ki kyndong kynshrot, sha kine ki jaka ïew baroh khoit hap ban rung. Lada ki don ki krem kiba dang dei ban rung hap ban rung, ki khlaw ki tap bad kylleng ki jaka. Kat shaba don, kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien wad. Katno ngut na pdeng jong phi namar kata kiba la wad ïa U Blei? Haba ong ba la wad ïa U Blei ka mut Katno ngut na pdeng jong phi kiba la sngewthuh ïa lade ba phi dei ma phi ka ïalangbrot ba la jah noh na ka sem? Lada phim pat sngewthuh ïa lade ba phi dei langbrot ba la jah noh, kumno phin lah ban ïashem bad la u jong u nongak langbrot? Ka Baibl ka la ïathuh shai kdar ba ma nga bad ma phi kum ki langbrot ngi la sakma noh, ngi la jngai noh uwei uwei ha la ki jong ki lynti. Don na pdeng jong phi ki khun samla, phi la jah noh sha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Don na pdeng jong phi ki khun samla, phi la jah noh sha ki jingpynbyrngia ba kane ka pyrthei ka entertain ïa phi. Don na pdeng jong phi ki khun samla kiba la jah noh sha ki jingdih buaid jong kane ka pyrthei. Don na pdeng jong phi ki khun samla, phi la jah noh sha ka jingim alhia bad jaipdeh. Phim ju kwah ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Ha ïing ruh phim ju kwah ban shim ïa ka Baibl. Ngi ïa rwai na ka shyntur, Baibl ba nga ïeit ka long ka ktien U Blei. Hynrei wat lada ka shyntur ka ong Baibl ba nga ïeit, ngi khlem ïeit ïa ka Baibl. Ngi khlem pynlut ïa ka por bad ka Baibl. Ngi dang kham ïeit ïano ïano ha ka dohnud bad ka jingim ka jong ngi. Don na pdeng jong phi ki samla kiba la jah noh ha ka niam. Phi wan jingïaseng tista, phi ïashim bynta, phi ïakit, phi ïabah. O, phi dei ki samla kiba don burom. Phi dei ki samla kiba don kamai. Phi dei ki samla kiba la nang la stad. Hynrei ha ka jinglong ba kynja mynsiem phi la jah noh na U Blei bad phim tip shano ba phin leit. Ka don kawei ka samla kaba U Blei u la ai ïa ka, ïa ka ryndang kaba thiang ban rwai. Nga da ïaroh shi katdei eh ïa kata ka samla ba ka rwai. Nga da ïaroh shi katdei eh. Ka ryndang ba kata ka samla ka la ïoh ka dei ka ryndang kaba kyrpang shi katdei eh. Ba ka rwai kata ka samla, katno ba ka lung ka mynsiem, katno ba ka ktah bad ka pynum ïa ka dohnud jong kiba ïohsngew. Kata ka samla ka la ïashim bynta ban ïarwai sha ki choir jong ka balang jong ka district presbytery bad ka la long ruh ka dkhot standing choir jong ka synod. Haba kata ka samla ka la aiti ïa lade ïa ka ban rwai ïaroh na ka bynta U Blei. Ha kawei ka miet kata ka samla ka la text sha nga. Ba kata ka samla kaba nga ithuh bha bad ka tip bha, ka ithuh bha ruh ïa nga. Kata ka samla kata ka miet haba ka la text ïa nga ka ong ïa nga, Bah Wahlang, sngewbha ban duwai lem na ka bynta jong nga. Bad nga, nga la sngew bylla bad nga la sngew kyndit ban ong ngan duwai ïa kaei mo, balei ba phi long kumno? Ong kata ka samla ïa nga, ko Bah Wahlang, phi ïohi ïa nga ba nga rwai. Phi ïohi ïa nga ba nga ïashim bynta ha ka balang bad ha ki program bapher bapher. Phi ïohi ïa nga ba nga kmen, phi ïohi ïa nga ba nga rkhie, phi ïohi ïa nga ba nga ïaid, ba nga ïeng sharum bad shanem. Kata ka samla ka dei kaba hikai skul kaba la nang la stad, ka la pyndep ïa ka master degree ha ka English. Ba kata ka samla ka ong ïa nga, phi tip ne em Bah Wahlang, deep inside I am lost. Jah ha kaba jar jar, ha kaba jylliew, ha kaba shapoh jong ka jingim kaba shisha, ha kaba shapoh jong ka dohnud kaba shisha jong nga, nga la jah bad nga la sakma. Ki don bun ki samla kiba kum kita, kiba ha kane ka miet lada phi sngewthuh ba ka jingim jong phi kam poi shano shano. Ym sngew ban, ym sngew don jingmut, ym sngew don jingthmu kane ka jingim. Shu sah ha suiñ bad shu per kane ka jingim. Ym don direction ei ei ruh. Ha kane ka miet U Blei u kwah ïa phi ki khun samla ban ong, wan sha nga. Nangta kaba lai bad kaba khatduh na kane ka dkhot ka ong, hynrei lada men kyntait ïa u, u ruh un kyntait noh ïa me ha la ka rta. Ko Solomon u khun ba ïeit jong nga, lada me wad ïa U Trai, men shem ïa u. Hynrei lada me kyntait ïa U Trai, U Trai ruh un kyntait noh ïa me ha la ka rta. U Solomon ha kaba sdang jong ka jingïaid lynti u la kynmaw ïa ki ktien jong i papa ba ïeit jong u. Bad u la ïai sngewthuh na kine ki kyntien jingsneng kiba kordor jong i papa. Hynrei ha ka jingïaid jong ka por, ynda i papa ruh im don shuh, i la khlad noh na sa. Ha ka jingpahuh jong ka spah kyrhai, ha ka jingdon ha ka bor ka mynsiem ha ka khet, u Solomon u la shah ïalam bakla. Bad ngi pule na ka kitab kaba u thoh hi ma u. Na ka kitab kaba u thoh hi u Solomon, na ka kitab Ecclesiastes kaba u la thoh hi da lade, ngi pule shaphang u Solomon ba u ïathuh ïa kata ka jingbabe jong ka jingim ka jong u, ïa ka jingshah ïalam bakla ka jingim. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi ki samla kiba la pule bha ïa kitab Ecclesiastes, nga kyntu ïa phi ba phin pule. Mar syn sdang ha ka lynnong ba nyngkong, u Solomon u la kren ïa ki kyntien bad u ong, ka jingthala, ka jingthala, baroh ka long kaba thala. U la pyrshang ka spah bad u shem ba kane ka spah kaba u don kyrhai ka lam ïa u sha ka jingthala. Ha ka lynnong ba ar jong Ecclesiastes, u Solomon u thoh hangto u ong ba kaei kaei baroh ba ka khmat jong nga ka ïohi, bad haba nga kwah ïa kaei kaei, ngam khang, nga pynïoh lut ïa baroh khoit kat kaba nga kwah. Ha ïing jong u, u ong, nga la buh ïa ki nongrwai shynrang, nga la buh ïa ki nongrwai kynthei ban pynkmen ïa ka dohnud jong nga. U ong, nga la pyrshang ban dih ki jingdih buaid ban pynkmen ïa ka dohnud ka jong nga. U ong, nga la pyrshang ïa ka ban shna ban tei ïa ki jaka kiba pyngngad, ki jaka ïakai, ka kper, ka pungsum, bad ki jaka kiba sngewtynnat ban pynjai jai ïa la ka jong ka jingmut. Nga la leh kita kiei kiei baroh khoit. Ki jait jingdih baroh kiba nga lah ban ïoh, kiba don, nga lah ban ïoh ïa kita ki jait jingdih kiba ngan dih bad pynhun ïa lade. Nga don shibun ki tnga, nga don shibun ka spah, nga don shibun kiei kiei, ong u Solomon. Hynrei ha kaba kut u la thoh bad u ong, ka jingthala jong ki jingthala, baroh ka long kaba thala, bad ka long kumba beh ïa ka lyer. At last, long kumba beh ïa ka lyer, ym ïoh ei ei ruh eh. Nongrwai shem mynsiem u ong, haba beh ïa u tiew ba bun rong, ïa u shiah pynban naba. Don bun na pdeng jong phi, phi pyrshang ban beh ïa ki tiew ba bun rong. Pyrshang ban beh ïa ka jingkmen. Pyrshang ban beh ïa ka jingkyrmen. Pyrshang ban beh ïa ka jingsuk. Pyrshang ban beh ïa kiei kiei kiba ngi itynnad, kiba thaba jong kane ka pyrthei. Hynrei haba phi beh ïa kita kiei kiei baroh, at last phi shem ba phi bah ïa ki shiah kiba thar, bad ba ka mynsiem kam don jingsuk satia. Kaba sngewsynei ïa u Solomon ka long ba ha kaba kut jong ka jinglong tymmen u Solomon, ki tnga jong u Solomon ki la pynphai noh ïa ka dohnud u Solomon. Bad u Solomon u la phai noh ka dohnud na U Blei ba im, bad u la phai sha ki blei thaw. Kane ka dei ka khubor ka jong U Blei ïa phi, ko ki khun samla, ha kane ka miet. U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi kumba ka long. U Blei u tip ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi. U Blei u ïohi ïa kaba shong ïa kaba ïaid jong phi. U Blei u tip bad u ïohi lut ïa kiei kiei baroh. Bad ha kane ka miet U Blei u khot ïa phi ba phin pynbeit thymmai ïa la ka jong ka jingim. Kynmaw, nga ju pynkynmaw barabor, wat nym long kum ki briew ha Gadara. Haba U Jisu u la wan poi sha Gadara, u la pynkhiah bad u la pyllait noh ïa uto ba shong ksuid. Bad ki ksuid ki la mih noh na uto u briew. Hadien nangta kita ki nong Gadara ki la wan sha U Jisu bad ki la beh noh ïa U Jisu. Ko Trai, ki ong, khie leit noh na ngi. Bad U Jisu um shym la ïa pyneh bad ki, um shym la ïa tainiah bad ki. Haba ki ong khie leit noh na ngi, U Jisu u ong, yes, your choice. Ka mon jong phi ba phi mon ban beh ïa nga, ngan mih. Bad u mih noh nangta na Gadara. U kiew halor jong ka lieng ban cross sha shiliang jong ka Galilea. On the other side of the lake, ha shiliang jong ka duriaw Galilea pat, don kiba la ïa ap lypa ïa u, kiba donkam ïa u. Ha shiliang, ha Gadara, ki nong Gadara kim donkam ïa U Jisu. Bad ïa kita ki bym donkam ïa u, U Jisu um don por ban ïaleh pyrshah. Bad um ju ïaleh pyrshah bad no bad no. Haba kim ailad, haba kim treh ban pdiang, U Jisu u ong, yes, ngan mih bad ngan leit noh. Hynrei ynda u la poi pat la cross sha shiliang, u Jairus u la ap lypa. Namar ka khun jong u ka kordit eh bad ka sa ïap. Ka kynthei ba pang mih snam ka la ap lypa. Bad kiba bun kiba pang ki la ap lypa. Ki la wad ïa U Jisu bad ki la shem ïa U Jisu. Hynrei ha Gadara te ki la kyntait ïa U Jisu. Phi tip kaei kaba la jia? Hadien ba U Jisu u la mih noh na Gadara ban cross noh sha shiliang jong ka Galilea, ynda ba U Jisu u la mih noh na Gadara kata ka por, la ïathuh ïa ngi ba kata ka dei ka sien kaba khatduh eh. Bad U Jisu um ju leit shuh sha Gadara haduh ki sngi jong ka jingïap. Kynmaw ïa kata. Haba U Jisu u la mih noh na Gadara, u la phet bad u la leit noh sha shiliang, bad um wan shuh sha Gadara haduh ki sngi ka jingïap. Don na pdeng jong phi lehse phi ong, Trai, ngam pat don por mynta. Phi ong, Trai, ngam pat lah ban kylla bamut mynta. Phi ong, Trai, ngam pat lah ban rai mynta. Nga dang samla, ngam pat lah ban rai. U Jisu u ong, no problem, it's your choice. Phi lah ban leh katba phi mon, ka mon ka dei ka jong phi. Kaba nga sngew sheptieng ka long, ïoh ba U Jisu u phet noh na phi bad un ym wan shuh ha ka jingim jong phi haduh ki sngi jong ka jingïap. Namar kata ka daw, lada phi kyntait ïa u, ma u ruh un kyntait noh ïa phi ha la karta. U Blei un ïarap bad U Blei un kyrkhu namar kata ba ngin lah ban jied ïa la ka jong ka dohnud bad ba ngin wan phai sha U Trai, ba ngin wan da kaba pyndem rit bad ong, Trai, Nga long nongpop, nga donkam ïa ka jingmap jong me. Nga la jngai na me, nga la sakma na me, nga la phai dien na me, ngam ju bang shuh ban duwai, ngam ju bang shuh ban rwai ïaroh ïa me, ngam ju bang shuh ban pule ka Baibl. Ka jingim jong nga ka don hapdeng ka jingtyrkhong, ka jingim jong nga ka don hapdeng ka jingkulmar, ka mynsiem jong nga kam suk. Trai, nga kwah ban wan phai sha me kane ka miet. Phi lah ban shim ïa kata ka rai. Kane ka dei ka jingïaseng ïalap. U Blei un kyrkhu, to ngin ïa duwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin shu dem ki khlieh bad khap briew ki khmat. Wat nym peit sha nga, wat nym peit shano shano. Dem jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai. Bad katba phi dang dem ki khlieh, phi dang khap briew ki khmat, jied ïa la ka jong ka jingim. Ngan ai lad ïa phi ba phin jied ïa la ka jong ka jingim. Hangno phi don ha ka jinglong ba kynja shisien? Hato phi sngew ba phi don hapdeng ka jingshitrhem ban shakri ïa U Blei? Ai nguh ïa U Blei. Hato phi sngew ba ka jingim jong phi ym sngewthuh sngewthaw? Hato phi sngew ba phi la phai dien? Phi la man pjah? Ka jingrhem mynsiem kam don shuh. Ka jingïeit ban duwai, ka jingïeit ban pule ka Baibl, ka jingïeit ban ïasyllok bad U Blei kam don shuh. Phi la sdang ban jngai na U Blei. Phi la bang ïa ka pyrthei. Phi la pynlong blei ïa kaei re kaei ha la ka dohnud. Bad U Mynsiem jong U Blei u la kynriah noh na phi. Ha kane ka miet duwai jar jar ha ka jaka kaba phi shong. Ong Trai, me ïohi ïa ka dohnud jong nga kumba ka long. Me ïohi ba nga la jngai na me. Me ïohi ba nga la duh noh ïa ka jingrhem mynsiem ban shakri ïa me. Me ïohi ba nga la phai dien. Nga la bang ïa ki rongkhong, nga la bang ki kam kai, ki jingpynbynnia jong kane ka pyrthei. A Blei, ïa kane ka miet nga sngewthuh ba me dang ïeit ïa nga. Ba lyngba kane ka jingïaseng ïalap, me wan ban khot ïa nga, me wan ban wad ïa nga. Mem kwah ba ngan shu ïap lane ba ka jingim jong nga kan kut noh ryngkat bad ka pop. Hynrei kane ka miet me kwah ïa nga ba ngan bret noh kata ka pop bad ba ngan pdiang ïa me ha ka dohnud. Lada U Blei u la kren ha ka dohnud jong phi, wat nym pyneh ïa ka dohnud. Wat nym mih na kane ka jingïaseng ïalap ban leit phai sha ïing ryngkat bad ki pop. Wat leit phai sha ïing khlem pat da ïasuk bad U Blei, khlem pat da ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop. Lada phi la sngewthuh ba la jngai na U Blei, lada phi la sngewthuh ba phi la ngam ha kane ka pyrthei, kane ka dei ka miet phin wan ban ïasuk bad U Blei. Bad lada phi la kloi ban shim ïa ka rai kaba kum kata ban ïasuk bad U Blei bad ban pynbeit thymmai ïa ka jingim. Kum ka dak ba phi ong, ko Bah, nga dang don ha ka bynta jong nga. Katba phi dang dem ki khlieh, phi lah ban shu lap ki khlieh ba ngan duwai na ka bynta jong phi. Hangtei ba phi don, U Blei u kyrkhu, dang don, U Blei u kyrkhu, U Blei u kyrkhu, U Blei u kyrkhu, U Blei u kyrkhu, dang don shuh. Shu lap ki khlieh sha jrong ba sngewbha, U Blei u kyrkhu. Dang don shuh. Shuwa ba ngan duwai, wat nym lehraiñ bad wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Lada U Mynsiem U Blei u kren ïa phi, kane ka lah ban long ka miet kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Katto katne shuwa ba ngan duwai, shu lap ka kti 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 bad sa hangtei ba phi don, U Blei u kyrkhu, U Blei u kyrkhu. Ngin ïa duwai. Ai nguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar me dang wad bad me dang ïai wad ïa ki langbrot kiba la jah noh. Hooid, ngi tip ba lada iwei i langbrot i jah noh na ka sem, mem salia ïa ka ban tur ïa ka rai eh rai dam. Mem salia ban tur ïa ka miet ïa ka ïong bad ïa ki jingeh ha ka jingïaid lynti ban leit wad ïa iwei i langbrot ba la jah noh. Bad ha kane ka miet ki don kiba ki dang sih ba kordor, kiba sngewthuh ba ki la jah noh na me. Ki rah ïa la ki jong ki kti, A Blei, ban ong, ko Pa, nga donkam ban wan phai sha me. Nga thrang ban wan phai sha me. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah la ki kti, bad kito ki bym shym la rah kumjuh, kiba U Mynsiem jong me, A Blei, u la kren, u la ktah bad u pynkynduh. Ïarap ba naba ki don kin shim ïa ka rai bad ïa ka jingkoit jingmut ban pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ngi aiti ïa ka por kaba dang sah jong kane ka jingshakri jong ngi ha ki kti ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ngam kwah ban shu pynkut kumto. Kane ka dei ka jingïaseng ïalap